Pasal sen ni kuaban yang subhab yang ipi saya kena kejeng ya pulih kejeng ni kena kuatar kamtam nyilapoi saya kalenong kapa kadu jong kena kuatar kapa yadai bat kejeng san ha kejeng yadai bat ublay kejeng san ha kejeng yadai bat ublay bat nyilapoi saya kala lenong kapa kadu ha kapa ngin ya pulih ya ka subjek kapa ong sya kibom jukut sya kibom jukut te haswa bangin ya jam sekmat wa ban penitu ya parlok juga ibadan jan bat nga I pastor AL Nonglait I bala panyadan bat ngi hakne ka por bangin ya sam ya tin ke jong play deng jong pilang paga kelas school ke jongi bat kumju ru ya lade pastor evangelist Endhar te hakne ka por haswa bangin ya jam sekmat nong I pastor AL Nonglait men ai ke jing wise ta tong ina duai ko pa jingi baham neng ngingu ya me atrai hakne ka clip mat tingi duai bamen ai bor hangi we bangila ban sngotu shai ya kini ki jihi kai kat kum tin ke jome namar ngila poi hakal nong ka bakut pat kum juru ka deiru shapang kata ka bom jukut ya ka bangin ya shong ya ka ba ublei ubala kula rengi ban ai te atrai penshai ya kaktin ke jome kenang ba ki perlok perjor ki pas ngap leng ba kena ke YouTube kin yo ya ke jehi kai ka bapura tinga tuai banga IT kini ki baro hakti ba klan bor ke jome ha ka kerteng uji skris nong pen emat nuso spa jungi amen amen kula jibun story ke jin wai ke jumpi te hane ka por ngin ya jambet syakmat hak bayade bat ka lenong ke jongi ka lenong ka bakhalai ka bangsha ki bom jukut sya ki bom jukut te kalau sya ka topik lane ka lenong ka ba sngu tanat hadu kata-kata namar kani kalongkum ka jingkular ba hakata ka sni lane hakata ka por ba ngin yo ya kata ka por ka ba sngu tanat ha ka ba ngila ban poi sya kita kiba bom jukut tengini po sya ka kot stalandet gejongi ke bangila ban syam na ki sti sya ki nong khong yonis nong ko blai kot ke ba ar ni kong ko heb I menta ni long ki khun ublai bat ompat pen pau ya ke ke bangin salong han reng ni tip ba andala pen pau ya u ni long kum ki ba kum ma u na ba ngin yo I ya u kum ba u long hi kani ke kot kalong ke ke ba sngu tanat cái bang I hang long ba klem attin ngin long ki khun ki jong blai ma ngin long ki khun ki jong blai namar ba blai ba ngin long ki khun jong blai namar ba ngila ngai hu han rei kan ni ka khot ko ong bat man ta ngin long ki khun ju bat ampat pen pau ya ka ba ngin sa long te kamut ya man ta hi ngim pat long kum le se ho ngi la long kita ki khun ki jong blai la long kita ki khun ki jong blai namar ba ngila ngai hu han rei balai pat ompat pen pau hangi namar bangi dang long kita ki breu ki ba pop ma kamut kane on sapen pau kemen ngin salong namar bangi long kita ki badang pop ki ba pop ta kadau ngim la ban wala dang long ki khun ki jong blai ru han rei namar bangi dang don kata ka jing long pop ka jongi ngi dang don ha kata ka jing kabari ngila ban ong ba kabari ka ba empat ben pau han rei ngitip ba ha kata ka sngi ka ba ujisu unwan ha ka sin ka ba ar ngi su thu ba yang ngi an pen pau mo yang ngi an pen pau ha kata ka sin ka ba ar kumut yang ngi an pen pau ba ngi long shisha kita ki khun ki jong u blai ma ki khun ki jong blai ma blai ba yang ngi an sa pen kala na ka jing long pop sha ka jing long hok kata gede kata ka ba ong ba ompat pen pau ya ka ka ba ngin salong han rei ngi tip ba andala pen pau u ngin long kum ma u te mot ba anda uji sun wan ha ka sin ka ba ar ba yang ngi on pen kala on change na ka jing long pop sha ka jing long hok ka ba mot ba kum no ngin long kum ba long u jisu ngin long kita ki breu ki ba klem pop ma ki ba klem pop bat ka ba ngi I ba posin na ka jing im jongi ki breu nya leng ba
kajing shifting ba kajing shifting la ni kajing syak penting bat kum juru ka kajing sengot tenat kajing im jengi handai ka ka bangi dei ban kan mau kalau bawal adang ni haban mat ya kita ki kijing wal adang ni haban mat ya kita ki kijing ya lenti ka ba penting ka ba pen sengot trim ya kajing im jengi handai ka ka bangi dei ban kan mau kalau ba ujisu uong bakumna pidei ban pet tak khmat baskem Shanga. Mau pede ban pet khmat baskem shanga. Kabamut ba ngidan kam ban shania ya ublei ubalong unong pelai yangi na kata ka jing shep tieng ban na kata ka jing syak penting bat kum curu om de tang kata re wadah ka por bangi kemen bangi sngo baru ngidan kam ban le ayu ngidan kam ban long kita ki bashania pura hau blai langi ya shiki sam lanong ka bar besan khot ka bakasan ko ki khmat junga ki long ha ka sngi utrai na ba ulau no ya ki kejat junga na kanar ba jonga na kanar ka ka ba usim David uong hangni uong ba ki khmat junga ki long ha ka sngi shau trai ko nginan kam ban phai la ka jing im jungi man la ka sngi shau blai nginan kam ban phai ya la ka jing im jungi man la ka sngi shau blai namar ba ngi su thu ba da ka bangi phai ya ka jing im jungi man la ka sngi shau blai u blai ngin la ban ya le ya ka ta ka jing long pop ka jongi mong ngin la ban ya le ta ka jing long pop jingi te ta ka dau ba usim David uong ba un pelai u blai un pelai ngi na ka kanjri jong ka pop lan ni ka jing ladang ni phai shu man la ka sngi namar blai bang ni tap da ka jing ir kam tam ka jing ma asir ka jong Jesus Christ ngangi bang ni shep ting mar blai ba yo si yo nga ngam long uta ba fit ban yo e kata ka hima mo namar ka jing long pop ka jong nga hanrei ka ka bang ni de ban ma ko long ba habang ni sngo bang ni long kinong pop ni dan kam man phai sino Nam kaman phai shu ublei un ai ngi kata ka jing map un pelai ina ta kanjrinar mo hebru la nong ka bakhat lai de khot san ko ong ngan om i no ya me da le le kani ka de kan tien ka ba smu tanat bha ko ong ngan om i no ya me da le le lam ne ngan om le len det ya me da le le kani ka ai ngi ka jing shne ka ba pura hau blei baladangi haban mat i ka jing ya ki sngi ki ban sawan ru hanrei u jisu u lani ublei undar ka lang bat ngi ngap ka mut ba nadu ka por ka bangi pdiang ya u jisu kum nong ban em ba du nong su spa ujong nga ba ujong pi uong ba kum no ngan om i no ya me dalele kamut ladang ngi haban ya je ha ka jing sno baharu uble nom i yangi ladang ngi haban ya pedang kata ka jing janjaru uble nom i yangi ladang ngi haban ya pedang kata ka jing sir uble un om i no yangi un om i no yangi ti ka tin ka jong ble ka kentu yang nga ba dia pi bangim de ban sngo atien ngim de man sngo atien ya kata ka jing shakri ka jong u hanre ngi de ban don ya kata ka jing sngo scam ba kum no namar ublei ukular kum no badalele ru un om i no yangi ublei un om i no yangi te ka bai nong ka don ha kita ki bala ban ya sha ha ki jong kani ka berthei ngini page manta na kata ka bai nong ha ka ba ublei ulakular ban ai ha uwei pa uwei kat kum ka jing le jong u te ka mut ba ha ka jing ya lenti ka jongi kamut kadon kadon kabai nong kadon kabai nong ma kadon kabai nong te kata kabai nong kabang ila ban chiam si kijing ban pal nong ka ar pu ar khot ka bakhat ar ko kum nong hakmi ngawan kloi bat kan nong junga kadon lem bat nga ban ai nong ha wei pa wei baro kat kum balong ka jing le jung te ka jing ya dei ka jong ni bat ublei un sa ai ya kabai nong mon ai kabai nong kat kum ka jing ya dei ka jong ni bat hatu ni dot ni em kata ka jing dei ka ba pura bat blei namar ka ka jing kwa ka jong blei kalong ba blei kwa ingi bangi don ka jing dei ka ba jan bat te kata ka jing dei ka jong ni bat blei un sa ai ya kata ka bai nong hangi onda on wan ha ka sin ka ba ar mo tik ni poi sha ka sin ka ba ning kong ka ba ong ka ba im menta ka ba im menta ka ka bangi i hang ne ka kren syapang kita kisngi ki bakhadu ladangi pulisha gospel ke jong Matius nong ka ba arbusau to khot ka ba ne wadu khat sao hang ne ka kren shai ba ki ki ban sa jia ha kisngi ki bakhadu kan sadon ka jingya le thama kan sadon ki jumai kan sadon ki namsniu bat kumta ter mo ka bangi i ba shisha kata bat sha ladangi phai ha ka juk ka ba menta lani ha ka sngi ka ba menta nyu i bakala long kumba uji suhi dalam di Ukraine bah kita singi ke bakhadu anja kita ke baro bat sisang yu iba kala long kumtahi namar dangi pej
sya ka jinglong jingman jongkeri ki ba pher badan hakni ba theru nyu I ba kil asdang ban yele thma iwe hadin we but ka jingki jong ujumai rung I ba man la kapor parabor ka jingki ujumai man la kapor ngi sya yosngo ba o hangta kata hajar ngut yap na kadau jong ujumai bat kumta ter bat dang hasyan nyu I ba ujumai ubadang dang jiasyan hapo Philippines dai Artayom Shwa. Atum shwa te ka ka bangi I ba wat hang niru ong ba ni ujumai ulong ujumai ubakra hadu nyo poin pra magnitude ka bamut ula he bau jumai te ka ni kam di ka ba thamai yang abat yepi ba kam di handai ka ni ka long ka ka ba ngi dei ban kan mau ba ka de ka jingkren ka jong ujisu ba ha ka sngi ka ba khaddu ka kini ki ban jia ma kin jia te habang yo I ka ni ka to tip ba ka jiwan jong ujisu kala hajan hajingkang Matius arbasau lai pulai ka bamut ba habang yo I ka ni nyim de ban sngo pla bat nyim de ban ong ba o bale ka jia kum ni yot ase ubli pencitom ya ka perthai da kata namar bakal apa palat handre ngide ban kan mau ba ka de ka jingkren ka jong ujisu ba ka jingwan ka jong u kala long hajan ba long hajan te pasal ngadon ka jingkeli pi let's say habang yo I ka ni ki dak kishin let's say ka kamram ka jongi kum ki briu ki banget yo u kamtam ka let's say ka kamram ka let's say ka ta ka jingkwa ka jong ble yang I bangin le habang yo I ya kum kini ki jaj jingjia So kuboleh sebut pastor kene ka bakong san ba jing long bekerja musim ke jongi te habang yu I kini ki ge baro ngi de ban kan mau ya jing ong ke jong Jesus Christ yong hidup leno ya kata ka jing bom cukut te namar kini kilong ki dak lani kilong kum ki signal kan ke ba pen I yang I kam tam haba pi chubu nuksa ngan ai nuksa ka we haba pi ya chasurok kum shagwati dan ni ketuka signal te habangi yat baik te kanjia ke te kum juru ha ka jing Kristen ke jongi kalau long no kum kita kidak ki ke signal lengi bangin tibreu bangin haban kendit no na kita ki bro kenang bangin laban pen kre ya kata ka ya ka bakut namar ngi tip ba Jesus Christ un sawan ocean te la dangi pai sha ka sti jong Paul skinong Rome kal nong ka ba khat lai di khat ka ba khat way sti jong Paul skinong Rome kalong ba khat lai di khat ka ba khat way ka ong kum ni bat ya kan ni habanga itu ya kaya ba menta la da biang ka por yangi ban kijot na ka bayo thia mdai ka jing yo thia ka bang isu thia res mdai ka jing kendit ben riu ke habang yu I kini ki bro ngi haban kendit ben riu no bat namar ka jing pen im ka kham hajan yangi ya ka ba men bangi langit Namar ujisu ula dep ai khnang ye kini ki dakishin bangin nang man pen kre la ka jing im baladang im pen kre la ka jing im ka jongi kum no ngin ya ngin la ban tur ya kata ka jing tanju ka bakrau te ladang i pen kre te ngange scam ba ngila ban yang scam te hang neu Petros ru ong kum no ka ka kamram ka jongi ki berpat nengkong Petros kal nong ka basau di khot ka ba nyau wang pin le adakar pen syarai syapang ki jing duai te ka jing duai ka dei ladang i pe ha kini kisi menta ki breu ki dunai ki jing duai te ki juang be balenga dunai umen sembekoj namar ba ka jing ya te lok ka bajan bad ublai kamdon te hang ni ta ka dau u Petros uang ba ngidon kam ban duai ngin duai bat ngin long ki balak pen kre knang mingla ban ya kan du ya kata ngin nom dei ban buteng tambah bunsin ha gajing imbro gajing ngi buteng oh ngan sa duai la syai ngan sa pule la syai tengin sa le buteng si buteng te kata kedai ka kamram kajong ubreu we ubreu namar hang ne ka sti jong u Jacob ru ka thu biang ngi Jacob kal nong ka basau di khot ka ba khat sau ka ong kum ni Henry haba phim tip ya ka ban jia la syai ka jing pen kre kam dei la syai skap mendeng ala ong kam dei la syai ba pen kre la da jia la syai pen kre no la syai ngin nom lap kali shu ti hang ne wang biang kanom dei la syai Henry dei menta namar menta ngitip ya ka ban jia ya ka ba la syai te ha ka per thei pop ngitip ngimla ban im tat hado ki singi ka bakut dei nam
te na mar kata kadau ngi don kam ban don ka jinga dei ka baya jan pha bat ublei bat ngi haban pen kre man la ka singi man la ka klip mat te na mar kata kadau u pol wang biang to duai klem da put ka jing duai klem da put kalong ka badon kam bha ha ka jing em kristan ka jongi ka ba manta Kublai. Ngi i ba ngi don kam ya ka jing ya de ka ba ya jan ba kublai. Kai kam tam ha ka jing ya pen kre ka jongi ba bangin ya kendu ya dei kam tam ha bang i ya kini ki dak kisien ki bajia ha kini ki por ngi dei ban kalong kum ka jing hikai ba hajaka bangin jingai dan hajaka bangin siap ting hai ngi dei pen ban wan kam jan kam ajan kam tam ngi dei ban don kata ka jing ya kren bat ma leng ba ka jing duai hai leng ba ka jing duai te la se ngi i ba kuma pi ong man ne ba bun sin ngi duai bat ngi sko bang ngi du bor ngim don ni ka bor ka jong min sim khoi na se ka pat la se ka ba phila ban ai jing mot halor kum ta kum no na se bang ngin pen kre ban ni kan du yau ta la ne bang ngin yo yau ta min sim ba khoi ban pen kre ban yo yang min sim khoi ngi don kam ya ka jing ka ba wan oble ka jing sngoret Namar teng ladangi shu sngau bangila hidalade ngimla ban yo yau tau men semukoi pikan mau em ha ka por ba kini ki senran ka jong Jesus Christ ki kam apostol kal nong baning kong kadon ka jingkun brum kan bram ha to por ha swa bakin yo men semukoi kadon ka jingkun brum kan bram we long ubakli we wang manga te henry ha din baki IT alade namar kibat ya gikten ke jong Jesus Christ ba ondo Jesus Christ un pa yo tau nong pentengen yo nes kan ru kal nong to te utau nong pentengen te lada manga ngam penrit ya lade da ka bangi IT ya lade met bat men sem show Chris ngiem la ban yo tau men sem khoi te da ka bangi penrit ya lade pi sam kal nong ka ba prapo ka de khot ka ba khat pra bat khat khandai ngap hang ne ka ong kum ni ma kumta ngin om paidin no name pen me yangi te ngin khot kerpat ya ke kerteng te da ka bangi pen pai la ka jeng ke jong ngangai scam bo mun sem khuid on wan te hang ni ong pen pai no pat yangi ong ublei pai to teng shan ya lagi khmat te on sepen yangi te kan ne ka sam ha ka ba unu asap u khot kerpat khnang bo un yo mun sem khuid khnang bo un long klan kata ka bor bakan jam sem ke jong bat kum juru ha ka jing lom ba ka jam sim ka jong ni te ngi i ba ka mot ngi dan kam bat pen thamai ha ya la ka jong jing em namar upol wang biang ladangi long ha Chris ngi don kam ya ka jing pen thamai te ladangi pen thamai ya la de ngi umen sim un wan bat un shong hangi bat un ai bor ngi bangin la ban ya kan du kita jing ha jaka bangin siap ting ngin long ki bas kam te kublai shibon te menta ngila poi saha kadeka ka benta ka baar ka baong khaddu khatwai markhmat wow khaddu khatwai markhmat te kan sapoi ka por ni kan du yo jisu markhmat te kane kadai ka ka ba ha ka jing im kristan om dan weru uban ong em ngam kwa bani kan du yo jisu markhmat we po we nangi ki kristan ni ong be ni kwa ban kan du te pastor nga kwa ban kli kan ni pitip ka ka ba ublei ukwa ingi ban le ha shwa bangin ya kan du markhmat hoi ngila ipuli ka sngi ka banding kong hai ngi siam ba kawi ka ba ujisu ukwa yang ngi bangin long bangin dan kita ka jing ya dei ka bi jan badu ka dei ma ka jing ya dei ba jan badu te ha bang ipet ya kan ni ngi i ba ka larang ipet sha kitab Genesis arnyo ka kren komno ka kren sipang ka ban i ba ublei ukwa bandon ka jing ya dei ka ba jan tam ngi kumba upersat men sim ha ubriu din ba ula thau ya ubriu ka dei ublei upersat men sim ha ka shuntur ha khmut te ka ka bangi i hang ne kalong ba hadu kata ka jingkwa ka jong ublei ban ya don bat kita ka jing thau ka jong mo kata ka jing ya dei ka ba ya jan hadu kata bat kwa ka jing thau jong kin long jingai wat hadin ba ka jing hap jong ki sha ka pop ka dei te wat hadu gini gisngi ka ba mentaru ngi i ba wala dang ngi im ha ka perthai pop wala dang ngi de gi briu ki balle pop ru hanrei ublei kwa
bangin ong lani kwa ban ong bato baki kila lepop kin yai la ko jong lenti ngangan yai la ko jong lenti hanre ngi i ba ublei udang kwa bit bandon kata ka jing dei ka jong te kata ka ngi i la dang i phai sha yonis like kan riu ong kumna na ba ublei la i kata ya ka perthei kan ba la ai tino ya la ukun ba marwei ba ba nge unam jot shu hanre un yo ka jing im ba bom chukot te hadin ka jing hap ka jong ubriu shu ka pop u jisu lani ublei kwa ban pen kut ya kata ka jing dei ka jong bat ngi hang ta hanre ka haba ublei yo ya kata ka jing thau ka jong kila hap shu ka pop udang kloi saban ai la ukun jong bandon kata ka jing dei ka be jan bat ngi mo kan ni ka pen kan mau yang ngi kan ni ka khot yonis like kan riu ka pen kan mau yang ngi kumna ba kata ka jing ais ko ba ka jong blei ya ukun kamut ba ukwa pen kut ya ka jing dei jong ibat hanre ukwa ban thau thamai ya ka met jinglong rangli ka jong kamut ka jing wan ka jong Jesus Christ kamut ba on thau thamai ya ka jing jing on pelat yang ngi na kata ka jing khum jong ka pop bat ka ba sko tanat ka dei ka ni store ka ba sko tanat ka ni kalong ba nhị tiếp bà cái nê cái bậc thầy cầm đề cái yên song nệ cái giống nhị sư văn song ngoại nhị sư văn song ngoại cái đây cái yên mà sa hắn đây cái bác sĩ tân nát cái lòng bà uji su ukwa yang nghi bà un pelong nghi cái trai nong hab neng amen kata đây cái kata kasngo kincing mut bah tu kata ka jingwan ka jong jisu ba kata ka jaka ba lo pen kre nam ta ka jong ngi ukwa yang ngi ban ukwa ba unbu yang ngi hakata ba ukwa yang ngi bangin long ki trai no hata la tangi pe shaki chiti pilipila nong balai record ka ba arwe ka kren ni kata ba ublei ukwa ban penlong yang ngi ki trai no ha baneng ban ngangi ba ngi angnut ya kata dei ngi angnut ya kata ba kajing im kujungi hane ka perthei ka ditang ka temporary ka ditang spang por han ringi dei ban don kata kajing angnut ba ngi ngin poi shabneng ba ngi ngin yo long kita kitrai snong habneng ma to ku boleh sibun pastor ngaro nga angnut ban poi sta shabneng don wero obam angnut ngange scam pigi parlok rukum ju pi angnut ban poi sakata ka jaka tamba kajing keli sakawe pat kajing keli kumbangi layo sngo ba mene ong ba kane ka met ka pop ka jongi tengi kwa bat uble ru kwa yangi bangin songsa hang ne ka perthai pop ka jongi te pastor lano kan jia thrai kata ka for ngate ngala kwa la kerki ngila kwa ban lo trai sno habenang te habang ipi ikasni ka banengkong om bang hab banang ya kidak kishin tengi haban ben kre ya kata te ka bamut balano kata kan jia ha kata ka sni ka ba ujisu un wan ha kasin ka ba ar ma ha kasin ka ba ar te ka mut ngi haban ben kre ya kata ka jingwan ka jong ujisu ha kasin ka ba ar ma kasin ka ba ar tinang ta sakane ka wepat hoi ha ka jingwan arsin ka jong ujisu dai te kay gaban dia kata ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ te ka tin ka jong blay nga ngai ba ka don ka cover ka pastanat nam ta jong phi we puwe te pastor penshai lang ingi so let's say la dang yesu im tang ha ka jing mudur ka gaban dia nyala ban mudur da kibun rukom mo nyala ban mudur let's say kan long kum ta ngam tip ha kanu ka rukom tabang ngi baladang isu pension rim ha gaji mudur ke jongi ngin mudur ki babun rukom kumno ba ujisu mal ni ka ban jia kata ka jingwan asing ke jong ujisu andre ka bible ka yarap yangi bangin sutu pat ka khamlong ka ba kham su tanat shu ma hajing man pala nang ka ban kong dekat ka ban nyo kong ne ha khami uwan bat kil o bat ka khmat baro kin yu i singap kata ka de jinjia ka ban kong te ka bumut ba om dei tang we bre ba yu baro kin kamut om don uba matla om don uba kumno kanong lesing ila padang bawat utau uba matla ru bula ban yu i yang kata ka jingwan ka jong jisu bat ka ong ne no bale bong bat ka khmat baro kan yo i kamut om don kata ka jingrong bajar car hanre baro ki khmat kin yo i bat kita ru ki basum yu wat kita ki basum yu kamut wat kita ki penyap yu kin yo i ba uwan ang kasin ka ba te ka bumut ba kin yami bat kin yo i hai bat ki jai ben riu paro jong ka perthei kin yar lempat nama jung kumta shisha ken amen te ka mun ka ka bang yo i ba ka ban jia kata juman asin ka jong Jesus Christ ngi yo i ba ka jisaki ka ban kong kalong ba baro ki khmat kin yo i
om don uweru uban syak kentai om don uweru uban ong ba ngaklam yo i ya kejingwan kejong Jesu handrei baro ki kemat ken yo i bat kin ong kumno ya kita ki bala penkre kin kemen kin sngop ha handrei kita kiba klam penkre kin yalan yar kin yalan pat namar sing namar ba kai ke banjia namar ba ki klam penkre bani kendu yo ta shushu Syagi nungkong green lenong kebakasan dekat kebahasan pu arkong. Namar keturoi kan sawabat kumta ki bayap on pen mipat ki bomput bat yangi on pen kela. Sengap. Wow. So interesting. Yangi on pen kela. Kebobot ba ngin chen cia ke ngin chen cia kata ka jingmut jing perkat ke jongi. Mentang itip ba ke jingmut jing perkat ke jongi ke jingmut jing perkat ke ba asap. Kajing mut perkat ke babisni, kajing mut percaya ke babihun, bat kumta ter. Handrai hak kata kajing mut asin ke jong Jesus Christ, kai ke banjia yangi on penkel la. Mo yangi on penkel la. Tegang ke bagi ku ai kajing kela de ne. Bat ke pakam pela ke ong bawa kumda. Anda kumta ki bayap on penmi pat. Ba ki pamput. Sengap kamet ke paput. Handrai kalong so strange. Wat ya ki bala long kendo mentaru. Kin sawan biang ke hak kata ke jing long briu ke jong ki. Hak kata ke jingwan asin ke jong Jesus Christ. Nong kon teles ni sau kan riu kan nyok ong no. Bat kita ki bayap hu Christ kin ya mi pat shwa bat ya ki badang im on rong no. Amen. Kemut ladang ni dang im maka singi jingwan jong Jesus Christ. Gini on let law wat de ne. Kedai kata. Namar yang ngi on rong no. Tin ke jong plek ong yang ngi on rong no. Te kita ki bayap kan mau. Kita ki bayap hau Chris ken yo bipat shwa. Te ladang ngi haban yap ru. Kamut ngi haban yap ban le ayo. Bangin yo ban bipat shwa. Namar ngi tip ba ki bahok. Dai kita ki bayo bipat shwa. Te ladau Jesu uwan menta biang. An rong no yang ngi. Handre ladade bang ira hab ban yap ru. Kan ma ba nyim de ban yap sya ka jing sya pendrem. Handre ngi de ban yap sya ka jing long hok bangin yo ban ye kendu yo blei upalong unang benem bot no suspa ujong ye. Ku blei sibun. Te haswa bangin yo ya kata bangin lak ban le sebenarnya don kam ya ka jing pertamai. Te ladangin pertamai. Tengin du no ia ke baro ia ke bau blai ulak kulan nam ta jongi namar ka jing kular ka jong blai kalong ka ba shisha tingi don kam ya ka jing ene scam ka jongi Ta. Ni po sya ka sngi ka balai ka ong ka nong le kurim. Mo ka nong le kurim. Te ka jing ka li pasto ngadon ni pi. Hakadu ko kom un man syau ia kita giba up kami u. Namar ngitip ba ngila de ban pule sepang kata ka jingwan ka jong u. But let's say umde ba uwan tang ban pen idur. Umde ba uwan tang ban pen shisha wat ya kita ki basumi uru ba ulap ipat. Lani wat ya kita ki bamngit ya uru let's say ula wan asin. Handre ngangit ba ka purpose dan ni ka jingwan ka jong ujisu hak ta ka sin ka baar kemut kadon ka era ka Kadang aku AP ba let's say ba pin yarap bangin yo ya kata ka jingshai. ku blei sibun pastor te kumbang lai osngau menne na kini kong Thessaloni kalong basau di khot ka bakhan ru khat nyau ngi i ba Jesus Christ wan da ka turoi te onda wan da ka turoi hang ne te ladangi phai biang na kitab jing pat pau kalong ka ba ar pu we di khot ka ba ar hang tu ka ong ngap ngan pule phi bat ngalayo i hang ne ka de ka jing yo i ka jong u yo nes wang ba bat ngalayo i ya ka nong ba ka ba khoi ba đây bang ba khoi la dap sar ni ka khoi ka ba hop te ka Jerusalem ba thamai ba ka dawan hier na ublei na beneng ya ka bala kre kum kanong le kurim ya ka bala pen ibha knang tang ye utanga pen ibha knang ye utanga juga tengan susim ya ka ne ka banta unong le kanong le kurim te ladangi pet na ki jing tho jong i Mrs White ka ong kum ni na ka kot jing la ba kraw ka ong ba kata ka nong le kurim ka dei kata ka nong ba khoi ka Jerusalem ba thamai wa setenan ka babut kata ka nong le kurim ka dei kata ka nong ba khoi ai ka nong ba khoi ba hang ne ka ong biang ba ka nong ba khoi ka pen i ba ka don ka jing a dei ba jan e ha padeng ki breu jong u blei bat ka ne ka nong ba te ha ba u wan
kabamut uwan banwan ra sendon yangi syakata ka ban yalam sendon yangi syakata ka nongba kata kadeka ka plan ka ba ublei ulat don ni kata ka jing tmu ba namar ba kiru khoi ki de ban yo ya kata ka nongba kata kadeka ka ba ngaskwa ban wan ra hang ne te te kabamut kata kan nong lek kurim kabade ka kata ka nong ba bakhuj lani kata ka Jerusalem batamai kabamut ba ublei ukwa ban bu yang ha kata kata ka dawan mo ublei ukwa engi bangin bu ha kata ka nong ba bakran maka Bible ka hika engi nomor galong simbolik ong lada ong nong lek kurim de ka thau bet ya ka den em te kata ka de ka ba u ka Bible ka hikay lan ka Mrs. White ka yathu engi ba kata ka nong ba Jerusalem ka ba penyada engi bat penjan engi bat ublei ke to kawai jingle besar ngadan ni pi hang nek ong kan nong ba bakhuj ka ban i ba ka don ka jing ya de ba jan pi ong mane ka don ka jing ya de ba jan habdeng ki brio jong u bat ka ne ka nong ba singa kwa lak kwa pi ba pin ai hanu ko kom le se ba ka don ka ta ka jing ya de habdeng jong u brio jong blei bat kata kanong ba te tongan su pule pingan ai swa haswa bo Jesus Christ kat bo Jesus Christ udang dan hak ne perthai u lakular ngi yo nes kalong ka bakhat sao di khot ka baning kong hadu ka balai hang tu kong hi kong wat khi ku slide na ka do not ka jong phi ngej phio blei bat to ngej hangaru nomar uang bia ha ka yeng ku pa jong adon bon ki pule chne lem da kumta ngalai thu phi na bangan salait no ban kre pi ka jaka ondang ala leit no ban ngala kre pi ka jaka ngan wan pat ban ngan simti pi hala dehi bahak bang along manga piru pila ban long te ujisu ula dep kular lupa bahaka we kasngi ngan sawan ai pi ya kataka nomba hang ning yi wang wat ki kuslai wang ala depan kre pi ki jaka ki ying song ne hang ni ki pulit song nek mut ki ying song nek ki bangin sasa te nang tawang ba ondang ala dap kre ngan salait no te ngan wan shimti api te wat la dang ngim sko tho lane yo i ya kata ka beneng ngin yo i kum do ba kata ka de ka ba u blei u a yang ngi lang ba tin ka jong u bat ka per thai thamai henry la khot ngo ba ya phi bat yang kolosai sngap mo kolosai kalanong ka ba lai di khot ka ba arang ne ong na mut bra ya kita ki bahaneng om ya kita ki bahaka kendo te namar kata daw ka jingbut super khat ka jongi ngi don kam ya ka ta ka jingbut ka bangin khmi ya kata nong ba kalong ka ba kumdo namar ngim yu i ka jing angnut ka jongi kalong ba ngi haban pet ya kata nong ba ka ba khrau te ya ka ba blai ulah dap kular namar ulah dap kular kat ba men ba udang don hak ne perthe namar ulah ngan sa ai pi wat ki kuslai ngan sa ai pi ya kata ka jaka kata ka de ka ba ngaskwa ban wan ra hang ne khdiet ha ka ba de bat ka ne ka nong ba ta khnet abstar ma te ni su thu menta ba kata kanong ba ba khoi ka de kata ka jaka ka ba blai ulah pan kre ha ba ulah kular shwa ba unde chbeneng te ka ka ba ngi yo i kalong ba kata ka jing de ka jong ki kalong ba kita ki briu ki jong blai ublei ukwa ban bu ya ki ha kata kanong ba ka ba khoi dei ka de ka ba long kum kata kanong lei kurim te ka ka ba ngi i hang ni kalong ba kata ka jing de ka jong ki kalong ba ki ha ban ya bat kti ki de ban ya shong lang ngila ban ong den em ki de ban ya shong lang ki de ban ya sa lang namar balei ba kanong ba bat kata kanong ba bakhuj kamut manu ban shong kata kanong ba bakhuj ki de ki breu ki jong u balei te kata ka de ji de kamut ka jing de ka jong ki kamut ki hab ban ya sa lang ya ban ya sa lang to ko boleh sebut te kan de ka jing terwa bat ka jing khot sum ha ka yang ni ba ngin yo ya kata nomor bu ulah kular ya ka ba ublehi ulah thmu lupa nam ta ki breu ka jong to te ngadan sakawe ka hoi nyila shai man ne ba kata kanong lik kurim kade kata kanong ba bakhuj ma nang ba bakhuj tela sing akwa ep ba pin yarap yang ni bangin sno thu khniat sepang kata kanong ba bakhuj ta
ladangi pai na keting ke jong blay ngin ya pej biang na kitab jing ben pau hi kalau nang ba arpu we dikot ke ba khat we lada phipule na du ka dikot ke ba khandai ter hang to kaya thu yang ngi syapang kan nong ba ka ba krau ya ka ba om don shu ka jing shai ngi mentai ngi don kam ya ka jing shai te om don shu ya ka duriau ka perthai ka bangi mentai ngi don ya ka duriau bat habangi ya surok ngi don kam ya ka surok rong te hnre ha ka ka peneng ka pathmai bat om don kam shu ik ta ki surok rong namar balai hang ni jing pen pau kal nong ka ba arpu we dikot ka ba khat we hang ni ka don ka burom ka jong blai ka jing shai jong ka kum umau kordor tam bat umau jasper basngur kum mau len tingi ba kata ka nong ba ka bakrau lane kata ka nong lai kurim ka thau bet ia ka ba ublehi unwan te kala longkum ka tu ka ba angnut ken ha ka por ya tho ha ka jing ya tho song kurim ki bro ki angnut banyo i ya kata ka nong lai kurim te kham tam ka jing angnut ka bakrau ka long ya uta unong lai kurim ken banyo i ia katakan nong lek kurim lani te kumjuru manga ban mapiru ni don kam ban angnut la kani kanong lek kurim ka thau bet ia u Jesus Christ ha ka ba un wan shimti no ya ki breu ki jong te nang ta hang ne ka ong biang ba ka beneng ka ba thamai bat ka khando ba thamai ka de ka ta ka nong ba ia ka ba u Jesus Christ un sa ai na mar om don shu ki e brok ka pop rom don shu ki jakaro ki long ki babha ki nadong sedong kadai ka burom ka jong ublai te hang ne ken kata ka nong lek kurim ka balong ro kata ka nong ba ya ka ba ublai ul ai te kum juru kum ubreu angnut ha ka por ba ya tho u angnut ya kata ka nong lek kurim te ngi ru ngi don kam ban angnut ya kata ka nong ba ka ba khoi ya ka ba ublai un sa ai ta kamut ba kum bangi angnut ban yo i ya kata kana kanong ya tho nong ya tho kanong ya tho hadu kan no ka bhabriu hoi te kamut ba ngangit ba kanong bhabriu kanong ya tho ru ngi i ba hakum gijuk ki bamenta le kila pen bhabriu bahaya di pen bhabriu hoi pen bhabriu kat kabor bala kamut kila pen bhabriu pat haba kami syana haba kami sya kipai ba ki kwa bat ki thrang man yo i ia kadur ke jongka te hoi ngi sya yang ni ba kata kanong lek kurim kade kanong ba te ngi i ba hoi kum ba pi man ne ba ngimla man sungu thu ka ba kumno kata ka beneng pat ka ta perthik ka ba thamai kan long hoi ma hanrei ka ka bangi de ban kan ma kat kum ke jing pan pa lo nong ka ba phwe khat we ka ong ka don ka buram ublai hoi ka jing sya jongka kum ka mau koridor kum ka mau koridor kum umau jasper basngur kum umau leng te ka bamut ba kani kala ai ngi ka jing su thu ka ba khandiat kum ba uyo nis uyo ipao ma te ka ai ngi ka jing su thu ka ba khandiat ba ngi den kam ban ya mut brai ya kata ka ba haning nomor u blay hang de u blay open kre janai ma open kre janai ya kani ka jingjia khnang ba uwe breu unom du ya kata ka jing khawai shong kurim namar yo le sela dangim pen kre ngin du leno ken ya kata te kane ka ba uble ula da pen kre lupa da ka ba ngangai ba da ula perkhat janai ba nam ta kane ban ai ki breu ki jong tengi hab ban ya angnut ya kata ka jing angnut ka de ka ba kong sa kamut ngi hab nde tang ka jing angnut kamut ngi hab ban na thrang ngi hab ban na sliang ban yo ya kata ka ba ya kata kan nong ba khut ane ban ya kata kan nong lek kurim dai to kuble shibun pasa teman tangin ya pekpat sakane ka wei pat ka jikli onda ngi la yo ya kata ka nong ba oi ki khut mo kin yo ya kata ka nong ba te kane ka jikli ya phi hato ngi jukmi lentine em ya kata ka nong ba bom jukbuk ka nong ba khoi ka ba bom jukut hato judan em man ka por ba phikmi lenti ba yo mudur ka longom no kata ka nong ba ka ba khoi to ka jing im kristan hi balai bangi nge ya uji suru de namar bangi don ya kata ka jing khmi lenti bangaru ngan yo ban rung ha kata ka nong ba ba khoi ma ka balong ka ba bom jukut
แต่ละดังอีเป็ดบากองเนี่ยละดังอีกลีอยู่ขณะอุละบรรจุบาบอุกวะบันแหลกายบัดอุคลาวสิง kan deh มานังในบัดอุเซนละในชอกสันตุยลังบาการันดังจงกะจิราฟิรุแต่ก็มุดบาละดังอีเป็ดอยากกะจิงลองกะจงอุขณะมีอีบากเอบานามาหังเนี่ยประเทศนิมละบันแหลกginiกิมรัดกิบามา mah Hande ngi sutu ba onda la poi hakata kemut ngi la ban le kai bat kini ki jing thau ki jong play ki ba ma ka ne ka prathai te kata ru kala de ka wei kum ka jing khpi lenti ba nga ru ngan yo ban le ayu kan deh ban yo le ya kata ka jing le kai ne se ngi la ban ong ku la ban her na ka wei ka planet sha ka wei pat ka wei pat. ya man ta te kemut ngi nang dan tang ka wei ka planet te tang ka prathai tang pertai la dang ngi hab ban her si ka wei planet ngi hab ban lut ka pisahแต่งงี้บ่ฮักตากับเน่งกับทำไมล่ะนี่กตากับประเทศกับทำไมล่ะนี่กตากับน้องบ้าบ่คุยยินยอลุดอยากกินกี่บาร์สำหรับละมันอ่องบ่งินนำดันกำชิบันเล็กเบลาแล้วนี่งินดันกำชิบันเล็กสกุลแล้วนี่งินดันกำชิบันคุสไลอยากกี่บาร์มั้งนินสุกงินกแมนฮับเน่งแล้วงี้ไพ่ปัจฉรังบ่งี้อีบ่ก็orang ba ladangi pai pat sikijik orang ba ladangi pai sejimut pala nang ba at puwei dekat ke bahasa ko tiu blei unnat no yaki umat baro nagi khmat jengki bat ke jingyap kanom langshu lane ke jing so si lamne ke jingyam lamne ke jingpang kanom langshu kita ki ba menshwa ki lalet no lesu orang ba ula ban perkat kata andangi la poi habneng amdan syu kata ke jingjau umat ma amdan syu kata ke jingjau umat nang ta amdan syu kata ke jingyap bat lani amdan syu kata ke jingsosi lamni amdan syu kata ke jingyam lamni ke jingpang te ngi don lese nga habanga pule khamtam yang ni ke khot jing ban pau arpwe saw habanga phai si ke jing im ke jongi hangni ha parthe nyu i bangi ngimat lut ya kini ke paro ngimat kata ke jing sosi ngimat kata ke jing yam ngimat kata ke jing pang ngimat ya kita ki jing yap handre ngi tip ba ondang ngi la poi ha beneng ka ke banjia ngin yo ya ka ya ka jing im ka ba bam suk ma ka jing im ka ba suk ka jing im ka basuk te ngi don kam ban long kita kiba angnut ban ya kendu yo ya u bleh la ngi la ban long kita kiba angnut ban khmi ban up khmi lanti ya kata ka ya kata ka nong ba khut ngi di ban don kata ka jing shit hem ba nga de ban yo ya ka ya kata ka nong ba khut ta ku bleh sibun te kani ka dei ka ba ha ka jing im breu ka jongi kumbang ila yus ngau itu ki illustration lane ukna ukwa ban her samla ukwa shu ban lek tre da lek kai sini stai ka don ka jing sir ha ni singin re ha beneng pat don shu ka ta ka jing sir te rang ba te ladangi kwa ban yo ekine ngi don kam ban bot yo Jesus Christ denam te kata ka dei ka ba kongsan ka ba ublei ukwa ya phi bat yang bangin don kam te pastor ai biang sakawai pat ka jingmot shapang ka ba bot yo Jesus Christ pat te kumno ngin bot yo Jesus Christ da ka bangin le kumno khnang bangin don ya kata ka jinga dai ka ba scam ka ba omla shu ban chong no ban dekat no ikita ki jinga dai ka jongi hoi namar ba ban poi si kata ka nong ba khut ngim la ban siu ka dor ngim la ka dei ngim la ban siu ka dor namar ba hoi ngin la kamdon ngin la ban ong ru kamdon hi kata ka tiket lani kamdon hi kata ka rukom bang hab ban siu ya ka ban yo ya kata ka nong ba han rei ni tip tang ka we ka bala dang ikwa ban yo kata ka nong ba kata ka don kam tang mungin bud ya Jesus Christ in bud yo Jesus sejing ban pa san khat ar kong namar udai namar ulong ubadei uta ukun nang berat ya ubala penyap ban yo pediang ya kata ka bor bad ya ka jinggen respa bad ya ka jing start ya ka jing la bad ya ka jing bendan buram bad ya ka buram bad ya ka jing ker ku kebobot bangi non kam ban put ya u Jesus nangi kwa ban yo ya kata ka nong ba ka bakoi ku bangi khmi lenti ngi don kam ban bot ya Jesus namar ba udei uta ukun
lang berat udah tahu ko lang berat yo balap penyap ban yo bediang ya kata ke bor mo ba dia kata ke jing ken respa kemudian ke jing yap ko jong jisu ngiyo ya ke ngiyo ya ke bor ban ayu ke bor ban duai ke bor ban syakri ke bor ban bud ya ku hukum ke jong bat kum juru ngiyo ya ke spa mo kemudian lada ujisu syam layap kemudian kini ki barok nginum yo syu ya kata ke jing start ngim yo syu ya ke spa ya ki barok Andre ke jing yap ke jong Jesus Christ kamut ba usiu nak bentar ke jong ngi ma dia ulang no ablang berat jong hiru ubaya lam nanti yang ngi kiba kiwe kimla singam kedai kamut balai bangi don kam ban but ya ujisu namar ba ulong unong ablang berat jong ngi ubala ban yalam lenti yang ngi wat kiba kiwe kimla kamut omdan mano balak ban yalam nanti yang ngi Andre dei tang Jesus Christ. Datang Yesus hi ubala ban long ta onong yalam ban ta onong ablang berat besisya ke jongi. Dia kata kadan kam yang ba de pi bangingin but ya kani ka long ka jimpen scam bangin but namar ba wat habeneng ru yalam yang ni dai. Kedai. Ya. De hang ni ha perthai ngitip bangidon yo mensim ko yo ban yalam ya ke jing im ke jongi. Hanrei ngidei ban ken mau ba kumna ngidei ban ken mau ba Yinan kam ban but ya ujisu bangin yo ya kata kanong ba bakoj. Ciman pa hunyo khat nyo ko na ba ukun nang brot uban apdeng kata ka khet un syarai ki bat nyalam nanti ki syaki pukri kejing empat ublei nyat no ya kejing jau umat baro nagi khmat jengki. Un nyalam syaka un nyalam ya kita ki riu khoj lane un nyalam ya kita ki banget ha usya kata kalenti ya ya ki syaki pukri kajing komut kajing babam jiu kut ma kajing babam jiu kut ba dan jiu kita kajing yap bat hang ta ublei un senyat dut ya kita kajing jau umat baro nagi khmat ke jongi amen te kane kajing angnot ke jong we ubreo men ba kat badang don ha kane ka perthai namar kane ka perthai kade ka ba pop te ka baneng kade ka we ka ba ngi ki bro bon sen habang yakran o ladangi poi sata ngien du no ikini ki bara te ukhulang brot ubalong ru Jesus Christ ude unuksa ubakrau nakamta ba un yalam yangi syakata kacaka te koblesh bon pasta ta khoble jibun ngin na poi na syaka sngi ka basan ka baong wan sngu tanat ba mo wan but habangi sngo ya kane kentin wan kane kade ke jingkot sngoba ke jingkot sngoba ke invitation ke invitation ublei ukhot sngoba yang ngi bangin wan si mo namar kini ki baro ngila de ban ye pule wan ban khot yang ngi ban le syakata kadong ba ke ba khoi de kadong ba ke ba khoi teng adon ke jingkeli phi hadu kat no ngilong ki bala kloi ban kene kade ke jingkeli ke bastanat ha hadu kat no ngikloi ngilong ki bala kloi ngilong ki bala kloi pun sen na habang pet ya ka jinglong breu ka jongi dong hadu kan no ngilak kloi ngi dang penjengai ngi dang la ban penjengai ban ya ka ban pen kloi namar ngi buteng kumbangi lai pulem ne la shai ngan sale te hang neong la dang ngim pat kloi ban wan show jisu ngi don kam ban yosngo ya ka jinglong balak kloi ban ya trei bat umensim bakhoi ladangi kwa ba ban kloi ban le chau Jesus Christ ngi don kam umensim bakhoi ban trei lang namar bale umensim ukwa ban kring ngi chau Jesus Christ te ladangim doni umensim bakhoi ladangi la lehi dalaga jong ka mon ka jong iki bro ngim la dalele ru ban long kita ki balak kloi namar Jesus Christ wang to sharai batu dwai to long pi kiba khan adakar tilada manga bat mapi ngim long kita kibreu kiba IT met bat mensem nginom la dalele leru te hang new yones kalnong ka ban reu di khot ka balai punyo ang utate ubawan hanga dalele ngan om kan taj no sabar Jisu ang ya kata tilada manga ngalong ubala kloi ngadai ban panbo no ble namaru Jesus Christ uang ba nganom kentanyo ngan jubab ya kata sengap
Te kane kadai kai kebau Jesus Christ ukwa ya pi bat yang apostol. Ba hang ne ka ong biang ban wan so Jesus kalong ka ba klem sudor ku mo pi ong pi mane. Nomor ukhat ukhat so bhai ngi. Te la da ukhat so bhai ngi ngim don kam su ban siu da kador kai. Kata kadai kai ka ba utarwa ya kata ka jing men ba wan sakane pertheru utarwa te kata kadai kai ka ba ngasotu ha ga kat bang pule kene ka sab school nong ke jongi te pastor nga ngai ba phiru phidon ban ya samlang ya kane ho ya bangi i ya kane ka jing khot sum pha ka jong u jisu yang ngi bangin wan te ka ai ngi gum ka jing hikai ba bat lengba ka tu ka jing puli ka jing baro kisngi ki bala ya sidin ka jongi mo ngi i kham tam na du ka singi ka banung kong ngi i spang kita ka jing jia ki ban saja ka ni ka ta ki singi ki bakadu te kan ni na si kalong kum ka jing hikai yang ngi ba ngi de ban long kita ki bala pen kre ya ka jing im ka jing ngi bangin kan du yo jisu bat pen sisai kata dadang ngi pai sya ki nong rom la nong ka bakat lai da khot ka bakat ar kum no kamit kata ka ladang dir no sibun ngap ngi im ha ki singi ki bakadu menta gumut ba ngila poi sya kata ka singi ka bangi don kam pen kre ban ikan du yelau nong pen im jongi te ka singi ka la jan namar kata tongin ya bread no ya ka jingle jong ka jingdom ba tongin ya king no ya ki atiar ka jingshai ngap te ko bamut ba habangi pai habangi i ya kini ki baro habangi i ya kata ka jing khot sum pha ka jong ble ngi bangin wan sha kamut ba ka kamram ka jongi kum gi brio ko long bangi don kam le ayu menta bangin berat no ya kata ka jingle jong ka jingdom kamut ya ka jingle pop ka jongi nyim de shu bandon kata ka jing sngo ba o ngi nang don kam ngadang don kam ya kita ki ngadang haban le kita ki ngadang haban pendep kita ki baro kam don shu namar ka ongkat kapor kala da kamit kata kala nang dir no kala nang hajan kan hajan kamut nyim don por shu ban perkhat ya kita ki baro handreng ngi don kam ban long kita ki balapan kre ban kendu ya ujisu bat unong suspa ujangi cipan pa arpo ong shisha ngawan kloi amen towan dry jisu kamut kani kadi kentin ka jong ujisu ba ong shisha ngawan kloi te haba ngawan kloi nyim tiep lanu ka por ka ba ujisu unwan tang ba ngide ban kan mau ba ublei u khot yangi ban wan bangin yo ya ta ka jing im kababom jukut kum baga kot lanong singi ong sha kibom jukut kabamut ba ujisu uwan ban khot yang ni sha kita kibom jukut amen te ngi dei ru ban long ki balapan crap kan mau nem ka to ka jing to khana spang to ki tasty ki ba be bat ki ba start hai te habangi pai shaktin jo blengi i ba kita ki tasty ki ba be ki klem dapan krep ba Henry habau ngi pai shaka tu ka wei pat ki san ngot ki testi ki pastat ki long ki bakloi ban ya kendu yau tau nong penim te ka ju hi yang apa dia pi parlok om dei tang ya pi parlok mai ngi ru ka ju hi ngi don kam ban pen krep ban let shaka ta ka bom jukut kumbangi la ya pule ha kini ki tayau prasi tayau te ka wei ka long ba ngi don kam ban dwajur ngi don kam ban IT alade met bat men sim ngi don kam ya ka jing ade ka be jan ba bat uble tangkan hi om don chu da ki we pat to ko bresh bon star ya ka jing sam go jong pi te to uble un kor khu yang ni kam tam kat bangi depan kre yala ka jing im go jong ni ha kan de ka perthai ka ba menta bangin pen kre met bat men sim bangin sha ba men sim un tre ha ka jing im go jong ni bangin la banyale ya ubaman bangin la banya kendu ya uta unong pen em bat unong suspa jongi ujisu blen ker khu yangi amen jongin doi ngai ngu ime atrai sai sin hang de klimat ya kejinor kalang ke jong be bat ngi koblesh bun atrai ya kejing hikai pawan ktin ke jong me kai ngi kejing hikai atrai bangin don kam ban pen kre banya kendu ban me hak tak kasin ke ba memen wan hak ba ar trai to yala mingi da kabor ke jong mesim mu jong mi nam atrai la ben ngutu ban ngila ben pen kre ya jing im ke jongi man ya kendu ban me atrai ai bang kanom ngi nom babi ya ki atrai ki ba de jong ni ke pertai handre ngin but ya me
bat ngin IT ya ka jing im jingi ha me met bat men si ker khui ngi baro se sin ni kan bat tama ber kler ki pop ji bisi man jing im jing ya trai te me jisu pan ki ke baro amen.